Kinongshad Badan Sab ka Meghalaya, hapo kalama jaka All Meghalaya Dancer Association, menta kasi kilaong, ba kilong kibala penkre ban syatkan, lada ka sorkar jela kamla ban pensyai, ling ba katanat arts and culture, ba balai ki kentat ya kejing terwa ban syak, ya ki samla nongshad ban yashim benda hak lempung yashat, jong kari India, bat syabari ro kumjo. Presiden ka All Meghalaya Dancer Association, uba kitbor thaba, ulaong, balada ka sarkar kamla ban pensyai hapo khatsan singi kid khot jang seng kin penlong no da ka jing shathan Blay ki press ki media ki balai dong nekat akan singi tiene kalian kejungi na kalian ka All Meghalaya Dancer Association ni penpau syaki press sekilat pathai pat seki pai baru kham tam na menta to ki dan sam ki dan ya kasap sya wai na do ki knaret ki samla bat ki rong barang ba de kani gade ka ba na kalian jong ka association bat na kalian ki kinhun jong ki nong sya nong wa jong jala Meghalaya ber awai idap ta ka susi halo ka ba ka sarkar kam simla kloi bat kam simla dan bentalem bat ngi ki riu dan sap to ka jala Meghalaya wa ngi i babon ki khna samla bat ki hepret ki don sya ka sap ka phong ban kentiu tibet si sang nalek ngi da sang keleng-keleng ka jala Meghalaya na du sap turah rong nalek keleng ke jaka ka distrik ngayat bat ngilap babon ki riu dan sap ba phla ki dan po jala Meghalaya te hadir nang ni abangi dai kendu bat ki kini ki riu dan sap ki juan man ka por ban kendu po ka office trikam jong ka All Meghalaya Dancer Association te ka ba rimba ka rensan ka ba ngiju penlong ya ka Meghalaya Superstar season 1 season 2 season 3 bat season 4 dai rimba ka ni ka rensan ka ba bat nakiway pat ibam sim banda kan ka rensan ka jongi ki bla di sim nang mata ki ki rensan juga state level ru ki wani po ka office trikam jong ka amda ban panjing raplem bangin let ban bangin pen i kasap mabun sin teng kas ki pen paw ha po ka office jongi ki ong ba ngi su job tang ha po state tang ha po ka competition ngiyo tang ka trophy ngiyo tang ka cup dadap nang tu omdan be itu su kila sakut no kami de ding ba kani ka platform lani ka association ka jongi ngiju yale kumdo ban pen kiyo ki khna samla om tang po state and rai hake national level bat ka ek ban kong ka bangla sedang ban penya ya kan ka ek bang sedang jongi ka association jongi ban pentulun kalong first time ka dai hau arhajar pra ka penong ba magahi ngami ban present hapo ka national level limba ka dance India dance hadu ka TV show round dia limba ka ni ka national level ngam sibla su ban poisa ka thong dia ngangit scam ba na kentu ya kit khot pat bangin ya kentiu lang pat ya gibe ki pateng lang pateng te habangi ka bagi jing kentiu jong ka amda ya ki dan sap kalajan mentala jan kot spa la poi de ki phau kalajan poi spa te hakijia linti jong ka association jong ka All Meghalaya Dancer Association mentakan sakenjo atat arphusnem ka ban sakenjo no arphusnem te kajia linti jingi kamde ka basuk hibon ki ding pingkyang sibon ki jing ki ba ni hab ni kendo banirap na mataki samla dan sab dan ki kena ki baduk ki batang kayo kam biang bha ngilet ban research ngilet ban wat kayeng joki kalong kumdo ngilap kayeng joki teng kayeng ka bombiang ngi teng bon practice dia dak mobile kalai umdan tingi keduk kita mengi pat kini kena kini sisa kena badan sam tena kalian jongi na ka force ka por wala da ki wana kali yang baduk mekena wala na sarkar kam nyarap kambu ka financial assistant kerpang nam dak samla hendai nyeli kat bala ka bor ka jongi pat ngi kloi ru limba ka jingtho ka jongi ngi jupha ru sikibeki sakidu ki break badan bensim bandirap nam dak dan sam te deng limba joki ki don ki bayarap don ki bamyarap don lukat ni ki nomi khmat ki ba
kiong ba kani kam dei ka kani kam da dei than le ka berengkam ka dan kam sa ka jing puli penyak syai ka jing puli ten le ha ka ai ka bangai kan do pa than ni i ba bon sien ki bre ba ki badok ki myo la ban school bon kelas sebelah no ten le kani ka platform jeng ki wala da kim nang kim start du le ka dei dung ba kani ka platform kemot bagi kena kelak ban pawil ti example kalong kum dharmesh dei bre bala graduate bala pendek ke jenang puli le ding ba ka sap ka phong ka ba udon kemudian bahkan di ka platform bahkan di ka talent kan penong yaki yang ni kena beduk pun kelalong beri ubal pen pau keman pun mana apuram ya kejela dengi ya ina ka pos ka por ban pengetio nam tak ni kena sama te hadian siapa ke department jong art and culture bun sing jumpa nadu ki pot menswa hadu mentah nadu ki pot bangalek menswa hadu mentah ngim yo jingrap lese pun kata ka by flight lese kata ka by kino ki bentah nampak tak kini ki beriu bandai sebar nimyo kidan ki kena menakan iru kidan ki kena ki bekon nampak ka international level ki yakun nampak India nampak ka Indian hip hop te ki perform hang tu handai ka turu ni himyo hi ka jingrap ka sistem yang te hadir mata kidan sekiwe ter ki jong Michael Semyong ki jong Daffy ki buan bah ki bandai sebar handai ka sistem yang ki ngi na approach ke government banle nak bentar jengi ngila keren aslam haladu aslam arhaja sipau ngila keren bat ka sarkar berim sarkar kongres bat kat hadu menta ke jindawa jungi kalong ba dei banbu no ya kata ka sanction kerpang dimba ka bha nam ta kiri yudan sapshat bat wai malah da kamdan gani ka semjing e ngala ikan du ru bat kitu ki minister ru ngala keren persya bat ki mention ki ai kendo bat ki minister ngong ba naman la idang ki bi constituency ki jong pi kin wan thang tu kin pan pisai pi yang ba yarap ingi bani sabar te bun siang yo i baki idon ka tu ka ni ki MLA ki ai to ki ai arhaja ki ai katan spa la bani sideli umla te ngai kren bat ki minister ngong ba don kam ban bu special fund ka fund kerpang na mata ki samla bani syat bani pen i kasap kapong apok dari India berkobai pada kamdan kata kampan semjing eki tendai ladan ngi mentang ngi mentang dan funding ngimyo ek funding ni ke financial assistant ng sarkar ngimyo bisa kabangin ai bisa ki kina andai ngidan ka tu ka ni ka funding na to kaseng na to ka assistant jingi te lada ni syu ai ki bangkas ni kemud lada kan lada ski kan ni ka assistant jingi kan sakut no lada kan ni ka assistant ka amda kan sakut no kan khang tala no ya no kin tiu pat ikna samla te hande ki kenturu hang ni ba ya kalian jingi ikin turu kawai ke bang ya pha ki jing tho ru siapa ka department art and culture andal apoi sitei ngali wa dot abang andalap andang lalap kapten i ba ka jing tho ba ya kan ni ka jing pha jingi ya ka jing tho sha ka department jong art and culture andalap pet ki ang ba la reject ni reject e kan ni ting penchai saki ka jing reject la pisno ba ka dai ba pi reject yang ni ba kamlong comfortable dia kan phai ki bikin khot yang balai ba ni reject ipi balai ki reject kan ni bikin khot kan ni balai pi reject maro balai ni don kam mentaman mencem sedemu arjar ka khandai ki don ki mo kum jong Gabriel ki don khat sawut ki ni ikon si poka India talent 5 apa ka si Bollywood ni kami matang stingkaru em ngambang se na kalian juga asisten jungi ngi hapan draft dari jingtho kat ki kina ki ba namang ila adi jingtho ba kan nomor pun jong ki khot jong ka amda te don ki bayara ba don ki bamyara don ba ki bamyo bandai lu ki bamyo bandai ban simbentah po karansan imbang se ngi hapan se na po kapala dia ban penbiang na mata ka by flight jadi kat tu kat ni ngimla sibun andai don pat kat tu kat ki bala jenjar palat ki ba sistem palat imbang se kan ban hapan nyarap namar kenang ba uni kena waduk udai banyo alang ke bentah bat ki beru kadi ke bentah tim